rồi try sẽ xin bắt ngài play pi baro ha keteng berembor ke jong jisu te ha kani ke video ngan IP number phone siapa mau kerwat la dan be message nga menen kong ngi kwa na po siapa mau kerwat te pila ban chim unu number phone te kat ke ba pi kwa sa phone ba ini ba pidon kam ko Umphniang mihshniuh ne ko Umphniang pynjah Ñiuhlieh ne uhena ne powder yong ne kadawai kta ne ka sabon ne shampoo ne ka snat ne pi safun ni ba te break ru safun ini ba te pinsiyo hini kadawai bat kadawai ki jongi pila banyo na nong ston namot pran pi kan mau ne em hang tu bat di so pro te nak tay ka liang don pun ba ter kum tu padi so de kan te nak ni ka liang pat ka de ka tu ka lan badi do te nang tu padan ka tu ka lan ba le chabar te ka de nak tu kan ka lan te markup bat itu padi do sniang do masih kan ka mud dawan nagari khana ka de nak khmat du kan chabat poi ka dukan do poi shwa ki tu ki artli ki dukan de so de kan te na itu ba markup ka dukan de so de do sniang de do masih kan na itu ibade so de kan te pila ban yo lut ki dawai ki jongi nang to ki sabon ne ki shampoo ne kini ki ba Ñiuhlieh da phishim de ki shampoo ki jongi ki iarap gloi te mentang ta ikni ki Umphniang pynjah Ñiuhlieh te pila ban ta ha kani kurkom da pi ai bat tu powder yong kan nam tuit reshen da pi ta tang ko Umphniang ka shet tuit ba te pila ban pendai lut ki balik ru nama ki turu ki kelarong ki saw shwa ki sayong pan te pil da pis ngolut kesan pat pila ban ta tang ki do khli ru te ta be saw sin shti yo ikani ko Umphniang pynjah Ñiuhlieh te pinyo be ka jing khia namar ngala pelang shibun ha kisnyu ki ba ha te kila kelarong yong te dang don hi ki ba pat yong ru nga kham iarap ha shakini ki shane nama belai banga yo ba banta shadin ngam yo ba ha banta te da pila banta saw sin shti yo ne pila banta man kesngi ne pila banta telan ar sngi pisa sle kle namar ar sngi lai sngi da ta telan la byang hi da sle kle namar pi islam ru em usha ha pusnyu te kemot shwabanta em lese usnyu pi so kordot nai sa direct da ken da tu kasnat pelun ke ba ai mangi sa chwe tu ki snat ki ba he bnian te sa sat pat da ka te ken ke berit te dala dep sumru dai raban sat da ka te kasnat ka barit ka te dei betang ha ka por shwabanta taru pi sa chwe da ka tu kasnat ka ba he sa ta sat ba da ka te ban pli ki tliu klip ban rum ha ka tu Umphniang te ka iarap shisha ka ni ko Umphniang te shisnem te la itho hi ba u la khia lo di nge shisnem na mentang ala ta sau benai tu usnyu jonga ula pher ba te ki ba bon te ki tu ki badang khna te ki tu ten reu benai guarantee be la khia hi ta la da ki le ti kna ken te ha ka por phi yo so meleng la shai la hisngi pen milin be ban bam ar tli hisngi te player no ka shintur te da phi thai ban kha phi shu phon te da phi ain reu tli so meleng nga shek phon ha pressure cooker pen long ship pela ka phila ban di tang license ti euro te phila ban le ha ka ta ko rukom te kamut la shai on da phila khia te namar ka klik ka don kam Umphniang be te ya phen thi ki wei ki Umphniang te thi ki Umphniang ka bala duai tang hi sin ti yo phila ban ta te kamut shi bilor hi snem phila dap hi shi bilor hi snem la dap hi te la da ka lut bon ru la da phide ki ba ta la lot te kamut arsnem namar ba ki don kini ba shi Umphniang Ñiuhlieh ki la ta hadu saw banai ru kim pat lut bale kita betang kini ki benta jong ka do khle kim ta te ni benta ba na jrong te ka shong ka jing penan kam jong pi ken te kamut usnyu jong pi ru un ba ken te sale komta te da don kam ki Umphniang te sapan be na ini ba te ka tu Umphniang pynjah tha ru ka rap hadu kata mentu ka singi mi persen nang ni am kak tha ta phi tangam te perken ba de persen o bale kak tha tengah ta kan do Umphniang mar senta da to laja te menen pat ngak ta ka oh dan ba at hang ne ta da slong bi tik tengah ta da tu ngak khem lang kan ne te ngayo khia te ki bon hi fis ngo thol phi ta ai tu ka dawai jak tha kai rap hadu ka ta hi tu ble ka jik sok nyo ban kur khui philang baro ya ro itra